khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongïalam jong ki VEC bapher bapher jong ka thaiñ Shella, hynne ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïakynduh lang baroh kum shi bynta ban ïakren halor ki jingeh ba ki kynduh halor ka kam trei ba 100 sngi. Kane ka jingïakynduh lang la pynlong ha ïing dorbar shnong Elaka Saitsohpen Sirdarship. Haba kren ha kane ka sngi hadien ba la dep ka jingïalang ba lyngkot, u Bah Ïasuklang War, Chairman VEC jong ka Mawbang, u la ong ba namar ka jingbym poi lut ki paidbah mynta ka sngi, ki la pynsangeh shuwa ïa ka rai ba kumno kin leh halor ka kam ba ki kynduh jingeh, da kaba pyntip ba kin sa pynlong biang ïa ka jingïakynduh ha ki taïew ban wan, bad kan sa dei beit ka jingïalang kaba khatduh. Ha kane ka jingïakynduh la ïadon lang ki longkmie bad ki longkpa nalor ki nongïalam jong ki VEC bapher bapher. Na ka liang ka jong ngi kum ki nongïalam jong ki VEC ki bapher ki bapher, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa Sordar jong kane ka Elaka Saitsohpen, iba la ai ïa kane ka hall bad iba la shah sngewbha ruh ïa ngi ba ngin pyndonkam na ka bynta kane ka jingïakynduh lang ka jong ngi ki VEC kiba hap hapoh ka Shella Development Block. Ka jingmut jong kane ka jingïakynduh ka long ba ngi don ïa ka jingeh lane ka jingïakynduh jong ki VEC ki bapher ki bapher ha ka jingïadei bad ki rukom pynïaid. Kaba ngi sngewthuh ka dei ba ma ngi ki nongpynïaid ngi don ka lyngkor kaba khia ha ka jingïadei bad kane ka kam. Te kaei ka rai kaba ngi la shim mynta ka sngi, ka jingïakynduh ka jong ngi ka long beit ba ka general meeting kaban sa long ha ka 6 tarik u bnai ba phra ha kane kajuh hi ka jaka, khnang ba ngin ïoh ban pyndep ïa kaei ka jingthmu jong kane ka jingïakynduh ka jong ngi. Ka agenda ka long beit ba kaba ngi buh hakhmat ka long ba ngin ïoh ban form lang ïa ka forum jong ka VEC kaba hap hapoh ka Shella Block ka jong ngi, khnang ba ngin ïoh ban ïakren, ngin ïoh ban pynsngew ïa ki jingeh ki jingïakynduh ki jong ngi sha ki bor kiba dei peit. Kumba ngi tip hi ba ka kam 100 sngi ka dei ka kam kaba ai ka development ïa ki shnong ki dong ki jong ngi. Lyngba jong kane ka skim bun ki nongshong shnong kiba ïoh ka jingmyntoi ha ka jingïadei bad kane ka kam. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun. Ka long beit ba ngin ïoh ban ïakren ha ka jingïadei bad ki material, ki jingïakynduh jingeh ki jong ngi lyngba kata ka forum kaba ngi mut ban sdang kan long u maw jingkieng, khnang ba ngin ïoh ban ïakren bad ki bor kiba halor. Ka jingthmu kaba ngi la shim mynta ka sngi ka long beit ba ngin ïaid shakhmat. Ka dei ka last meeting kaba ngin ïakynduh ha kaba ngin pynbeit pynbiang na ka bynta kane ka jingthmu ka jong ngi.